ko para, ha kane ka Ïukharist bakhuid, to ngin duwai na ka bynta u Norbert Barkha Ropna Nongsiang. Duwai ruh na ka bynta Radali Nongsiang, ba don barabor hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Ngi duwai ruh na ka bynta Steffi Lydia Kharkongor, ba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Duwai na ka bynta Lexi Dkhar, ban ïoh ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta Darius Ïapynïaw, ba don hapdeng ka jingpang. Duwai na ka bynta John Darful Ïapynïaw, ba don hapdeng ka jingtlot ka met ka phad. Duwai na ka bynta Elin Nongsiej, ba don hapdeng ka jingeh ha ka jingim jong ka. Shim jingrwai sdang ka Mass Bakhuid, number 61. Number 61. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka janmiet. To ngin ong wanrah ha u ïa baroh ka jingangnud jong ngi, ka jingthmu jong ngi. Ai U Trai ha ka jingisynei jong u, un nang kdup ïa ngi beit pa beit. Un nang pyllait lut ïa ngi na ka jingeh ba bun jait. Un nang pynsleh ïa ngi da ka jingïeit ka jong u. Ngi nang duwai na ka bynta ka suk ka saiñ jong ka pyrthei baroh kawei, na ka bynta ka ri Russia bad Ukraine, bad baroh kiba pang kiba shitom hapdeng jong ngi. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingïeit jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ka Gospel mynta ka sngi ka khot ka wer ïa ngi iwei pa iwei ban puson shaphang ka por khadduh. Ngi baroh ngi hap ban ïeng ha khmat U Trai, U Nongbishar jong ngi, U Syiem jong ngi, haba kut ka jingim jong ngi. Yn sa wan ma u ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Ym don iwei na pdeng jong ngi ruh ba lah ban ïaid lait na kane ka jingbishar khadduh jong U Blei. To ngin sangeh shipor ban puson ha la ka dohnud ka mynsiem jong ngi ïa ki pop kiba ngi la leh, ïa ki jingtlot jong ngi, lehse ïa kita ki pop kiban pynlong ïa ngi ban poi sha ka diang jong U Trai. Ko hynmen ko para, U Trai u wer ïa ngi iwei pa iwei ban kylla ka rung, ban sngewsih ïa ki pop, ban rai kut ban kyntait ïa ki pop. So ngin sangeh shipor ban khuslai ha la ka dohnud ka mynsiem jong ngi ïa ki jingtlot jong ngi, ïa ki pop jong ngi kaba ngi leh man ka khyllipmat. Ko Trai Jisu, sait khuid ïa ngi da ka snam ba kordor ka jong me. Ngi long ki nongpop, ngi long kiba duna har rukom, pynshlei ïa ngi da ka jingisynei jong me. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ka ktien, da ki kam, bad da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw beit jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïeng sah katei sotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u wan, U Khrist u rah, U Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei, isynei ïa ngi. Khrist u wan, U Khrist u rah, U Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta ka jinglaitluid ha man la ki liang jong ka jingim jong ngi, ba U Trai un nang ïada, un sumar ïa ngi da ka jingisynei ka jong u. Un nang ktah ïa kiba pang kiba shitom na pdeng jong ngi. To pynkylla kaba mut ïa ngi ko Blei ko Nongpynim jong ngi, bad to pyntbit ïa ki jingmut jong ngi da ki jinghikai ba kynjah bneng, khnang ba ka kam jong ka por lem kan myntoi ïa ngi. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalap kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab Lebitikus. Te U Trai u la kren ha u Moses, to ong ha u paid Israel baroh uba ïalang lang, phi dei ban long kiba khuid, naba ma nga U Trai U Blei jong phi nga long uba khuid. Phim dei ban tuh, ne ban leh klop, ne ban ïathok uwei ïa uwei pat. Phim dei ban smai lamler da ka kyrteng jong nga, bad ban pynlong thala ha kane ka rukom ïa ka kyrteng U Blei jong phi. Ma nga, nga long U Trai. Phim dei ban banbeiñ ïa la u para marjan marpa, ne ban lute ïa u. Ka bai nongsngi jong u nongbylla kam dei ban sah bad phi baroh shi miet haduh mynstep. Phim dei ban tim ban tla ïa uba kyllut, ne ban buh maw jynthut ha khmat uba matlah. Hynrei phi dei ban tieng burom ïa U Blei jong phi. Nga, nga long U Trai. Phim dei ban leh bymhok ha ka jingbishar khadar. Phim dei ban leh shiliang ïa uba duk, ne ban leh burom ïa uba heh bha. Hynrei tang da ka hok phi dei ban bishar ïa la u para marjan. Phim dei ban ïaid thad rong sharum shaneng hapdeng para briew, bad phim dei ban pynsyier ïa ka jingim u para marjan jong phi. Ma nga, nga long U Trai. Phim dei ban shun ïa la u para ha ka dohnud jong phi, hynrei phin da ïa pyni bad u para marjan jong phi, ïoh phi kit pop namar jong u. Phim dei ban pynhiar kput ne ban buhnud pyrshah ki khun jong ki para jait jong phi, hynrei phi dei ban ïeit ïa la u para marjan kumba ïeit lade hi. Nga, nga long U Trai. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewbha ïa U Blei. Ngi shim jingduwai khusan, ka Salm kaba 19, na ka nombar 691. 691. Hynrei antiphon kaba saw, ki dkhot hynñiew, phra ter ter. Kiba dei kum U Trai, ki pynkmen dohnud jong ngi. Ka aiñ U Trai kaba janai ka ai jingim mynsiem. Ba la shaniah ka ai jingsadiaw ba shitom. Hukum U Trai long kiba dei kiba pynkmen dohnud. Hukum ba shai ba ai jingshai ïa ki khmat briew. Kiba dei kum U Trai, ki pynkmen dohnud jong ngi. Ka jingsheptieng U Trai te kaba khuid kane junom. Jingrai U Trai kiba shisha bad kiba hok. Dei ban kham kwah ka mon U Trai ban ïakap sir nang la. Ka kham sngewthiang ban ïakap na ka ryngkat. Kiba dei kum U Trai, ki pynkmen dohnud jong ngi. Hukum jong me ki ai jingtip ïa u shakri jong me. Ha ka sumar ïa ki nga ïoh bainong bakhraw. Uei ba la shemphang ïa la ki jingbakla baroh. Kumba isynei ko Trai ki pop barieh jong nga. Kiba dei kum U Trai, ki pynkmen dohnud jong ngi. Na ka lehmeng hato pynkiar shakri jong me ko Trai. Ba ngan ïoh lait ïoh khuid na jingpalat bakhraw. Ki ktien bad jingpyrkhat jong nga kin ïai pynhun ïa me. Ko Trai jong nga, nga siang bad Nongpynim jong nga. Kiba dei kum U Trai, ki pynkmen dohnud jong ngi. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu, ïeng join ban sngap ka gospel jong u. Dohnud thymmai to thaw ha nga ko Trai, bad to ai jingkmen ka jingpynim jong me. Ïaroh ïa U Trai, U Khrist Jisu, ïeng join ban sngap ka gospel jong u. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. Haba u Khun u briew un wan kum u syiem bad la ki angel, un shong halor ka khet da ka burom. Bad ki bynriew baroh jong ka pyrthei kin ïalum ha khmat jong u. Hangta un pynkhlad ïa ki ar kynhun, kumba leh u nangap ïa ki langbrot bad ki blang. Un buh ïa ki langbrot ha ka mon lajong bad ïa ki blang ha ka diang. Nangta u syiem un ong ha ki briew kiba ha kamon jong u, Phi kiba la kyrkhu u Pa jong nga, ale to shim dih ïa ka hima ba la kren lypa ïa phi naduh ba la seng ïa ka pyrthei. Naba nga la thngan te phi la ai ngan bam. Nga la sliang te phi la ai ïa nga ban dih. Nga la long u mynder te phi la khot ïing ïa nga. Nga la lyngkhuid te phi la pynkup pynsem ïa nga. Nga la pang te phi la wan jngoh ïa nga. Nga la shah set byndi ne te phi la wan peit ïa nga. Ki bahok hangta kin jubab ïa u, Mynno kein ko Kynrad ngi la ïohi ba me la thngan bad ngi la ai bam ïa me, lane ba me sliang bad ngi la ai dih ïa me? Mynno ngi la ïohi ba me long mynder bad ngi la khot ïing ïa me, ne ba me lyngkhuid bad ngi la pynkup pynsem ïa me? Mynno ngi la ïohi me pang ne me shah set byndi bad ngi la wan peit ïa me? U Syiem un jubab, Shisha shisha nga ong ha phi, kata sien ba phi la leh ïa iwei na kine ki para barit eh jong nga, phi la leh ïa nga. Nangta un ong ha kito kiba ha ka diang jong u, Phi kiba la tim, khie noh na nga sha ka ding bymjyllip, kaba la khreh na ka bynta u ksuid bad ki nongbud jong u. Naba nga la thngan te phim shym la ai bam ïa nga, nga la sliang te phim shym la ai dih ïa nga, nga la long mynder te phim shym la khot ïing ïa nga, nga la lyngkhuid te phim shym la pynkup pynsem ïa nga, nga la pang bad nga shah set byndi te phim shym la wan peit ïa nga. Kumta ki ruh kin sa phai ktien ïa u, Ko Kynrad, mynno ngi la ïohi ba me thngan ne me sliang ne ba me long u mynder ne ba me lyngkhuid ne ba me pang ne ha byndi, bad ngim shym la shakri ïa me? Te u Syiem un jubab ïa ki, Kata sien ba phim shym la leh ïa ha iwei na kine kiba rit eh, phim shym la leh ïa nga ruh. Ïa kine yn phah noh sha ka jingshitom bymjukut, ki bahok pat kin leit sha ka jingim bymjukut. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka Gospel mynta ka sngi ka pynkynmaw ïa ngi lyngba ka shyntur jong U Jisu Khrist ba ka don ka por kaba ka duk bad ka jingbishar ka duk. Bad lada ngi puson jylliew ïa kane ka ktien mynta ka sngi, ngi lah ban ïohi U Jisu u kren shisha ha ngi ba ka don ka bneng bad ka don ka dujok. U Jisu u kdew ha ngi ïa ka ding bymjyllip. U Jisu u kdew ïa ngi shaphang ka jingpynshitom bymjukut. Ha kajuh ka dur U Jisu u kdew ïa ngi ruh ïa ka jingim bymjukut. Don bun ki briew ha kane ka juk kaba mynta kim kwah ban pyrkhat shuh shaphang kane ka jinghikai jong U Jisu Khrist. Don bun ki khun jong kane ka juk kaba mynta kim ju kynmaw ïa U Blei. Don bun ki khun ha kane ka juk kaba mynta kim ju pyrkhat shuh shaphang ka bneng. Kim ju pyrkhat ruh shaphang ka dujok. Hynrei U Jisu u ong, man pa iwei pa iwei ngi dei ban ïaid kawei na kane ka jinglong ha ka jingim jong ngi. Lada ngi im bha katkum ka jingbatai jong U Jisu Khrist, Ngin poi sha ka bneng lada ngi tam sneng lynter ïa U Trai, lada ngim pynbiang ïa kaba U Trai u la kdew ha ngi, ngi hap ban poi sha dujok. Ngim don kiwei pat ki lad ka lynti, lait noh ka bneng ne ka dujok ban jied ha ka jingim jong ngi. Ym dei ba ngi jied, hynrei ngi im. U Trai u ai lad ïa ngi ban pynheh pynsan ïa ngi ha ka jinglong jong ka bneng. Ba don bun ki briew pat, lehse ki ong, balei nga donkam ban im bha? Balei nga donkam ban pynbeit ïa ka jingim jong nga? Balei nga donkam ban ïaid ïa ka lynti jong U Blei, haba nga don bun ki lynti ha kane ka pyrthei kaba mynta? Bad U Jisu u kdew ha ngi, yn sa don ka jingbishar khadduh. Ha ka jingbishar khadduh U Trai un bishar ïa ngi katkum ka jinglong kaba ma ngi im, katkum ka jinghikai kaba ngi la bat triang ha ka jingim jong ngi, ka jinghikai jong ka gospel. Ka jinghikai jong ka gospel ka long ban ïohmad ïa U Jisu Khrist, ban ïohmad ïa ka jingkhuid, nangta leh ïa ki kam isynei. Hangne U Jisu u kdew ha ngi shaphang ki khun kiba kloi ban leh ïa ki kam isynei, kiba ai bam ïa kiba thngan, kiba ai um ïa kiba sliang, kiba pynkup ïa kiba lyngkhuid, kiba leit jngoh ïa kiba pang, kiba leit jngoh ïa kiba la set bynti. Kine baroh ki long ki kam isynei. Ïa ka jingngeit ka jong ngi ka dei ban pynïaphuh pynïaphieng da ki kam babha, ka dei ban pynitynnad da ki jingkam isynei. Lada ngim leh ïa ki kam isynei, kan sa don ka jingbishar halor jong ngi iwei pa iwei. Kumjuh ruh ko hynmen ko para, ngi donkam ban sngewthuh, katba ngi dang im ha kane ka pyrthei, ngi donkam ban pynjada ïa ka jingim jong ngi. Ka jingpule mynta ka sngi ka kdew ha ngi ïa kane. Kaei ka jingkhot ka jong U Blei? To long kiba khuid. U Blei u long uba khuid. Ka jingkhot jong U Blei ka long ba ngin dup kamai ïa ka hok, ba ngin dup im ha ka jingkhuid. Ka jingkhuid kan pynlong ïa ngi ki khun kiba kynsai jong U Blei. Ka jingkhuid, ka jingim kaba ngi im kan long shisha ka jingim kaba pynkhuid ïa ngi, jingim bad U Jisu. Khamtam eh ha kane ka por Lent ngi donkam ban wad ïa ka lynti, ïa ka lad ka lynti ban pynjada ïa ngi, ban pynkhuid ïa ngi, khnang ba ngin dup lait na ka jingbishar khadduh. U Trai U Blei un ym isynei khyndiat ruh haba kut ka jingim jong ngi. Lada ngi kwah ban ïohmad jingisynei, dei mynta, katba ngi dang im mynta, katba ngi dang im bad U Trai, ngi dei ban kyrpad na ka bynta ka jingisynei. Katba ngi sngewthuh ïa ka jingisynei ka jong U Blei, ngin sa sdang ban sngewthuh, nga donkam ban pynbeit ïa ka jingim jong nga. Nga donkam ban pynrynti ïa ka jingim jong nga. Nga donkam ban pynrynti ïa ka ïaid ka ïeng jong nga. Nga donkam ban pynrynti ïa ka kren ka khana jong nga. Nga donkam ban pynrynti ïa ka pyrkhat ka pyrthai jong nga. Nga donkam ban pynrynti nadong shadong ha ka jingim jong nga ban dup ïohmad ïa ka jingïeit kaba kyrpang jong U Trai. Ka jingïaleh jong ngi ka dei ban long ban don ha ka mon jong U Blei. Ka jingïaleh jong ngi ka dei ban long ban kjit lut ïa ka jingaiei kaba U Trai u tyrwa na ka bynta jong ngi. Na kata ka daw ko hynmen ko para, ka Balang ka hikai ïa ngi shaphang ka jingbishar khadduh. Ka Balang ka hikai ïa ngi shaphang ka jingisynei ka jong U Blei. Ka Balang ka hikai ïa ngi ruh shaphang ka jingbishar hok jong U Blei. Ka Balang ka hikai ïa ngi ruh shaphang ka jingpynshitom shipor kaba ki mynsiem hadien pynkhuid ki ïakynduh mynta. Ka Balang ka hikai ïa ngi ruh shaphang ka jingpynjem pura bad ka jingpynjem barit, plenary indulgence. Bun na pdeng jong ngi, wat lada ba ngi long ki dkhot jong ka Balang, wat lada ba ngi long kiba im slem ha ka Balang, ngim pat don idea ei ei shaphang kine ki tyllong jong ka jingaiei kaba U Trai u tyrwa ha ngi, ka Balang ka tyrwa ha ngi. Khamtam eh bun ki khun kim pat tip kaei ka jingpynjem pura. Bun ki khun kim nang shuh kumno ban pyntreikam ïa ka jingpynjem pura ha ka jingim jong ki. Bun ki khun kim sngewthuh ba ka don ka jingpynshitom shipor na ka bynta baroh ki jingleh basniew jong ngi. Lada ngim pynkhuid ïa ka jingpynshitom shipor jong ngi lyngba kane ka tyllong jong ka jingaiei kaba wan sha ngi lyngba ka jingpynjem pura, ngi hap ban sah ha ka ding pynkhuid. Hynrei lada ngi jied ban im barabor ha ka jingim ha ka pop ba ïap, lada ngim treh ban kylla kaba mut na ka pop ba ïap, ïa kiba im ha ka pop ba ïap kin poi sha ei, kin poi sha ka dujok. Kim don jingim shuh. Namar ka pop ba ïap ka long ka jinglong ngi duh ïa ka jingïeit jong U Blei. Uno uno u briew, kano kano ka briew ba jied khnang khnang ban pynduh noh kata ka jingïeit jong U Blei da kaba ngop ha ka pop ba ïap, ki la pan hi halor jong ki ïa ka jingpynshitom bymjukut. Kane ka long ka jingmut kaba U Jisu u hikai ïa ngi mynta ka sngi shaphang ki blang ha ka kadiang bad ki langbrot ha ka mon. Shaphang ki mynsiem kiba leh bha bad shaphang ki mynsiem ki bym shym la leh bha. Ïa ki bym pat im bad U Trai kin poi sha ka bor jong ka dujok, sha ka kti jong u bymman u ksuid. U Jisu u kdew ha ngi ïa kane ka jingshisha. Kane ka long ka jinghikai kaba kongsan jong ka Balang Katholik. Bad ngi donkam ban pynkhuid ïa lade lyngba ka jingpla pop. Kito ki bym pat don lad ban pla pop, phi dei ban puson ïa lade, balei ngam don lad ban pla pop? Lehse ngi la jied ban im ha ka pop. Lehse ngi la jied ban im ha ka pop ba ïap. Lehse ngi la jied ban im ha ka pop khlieh. Mynta ngi ong ngam don lad shuh ban leit pla pop. Lehse don bun ki khun ha kane ka juk kaba mynta kim treh ban pynbeit ïa ka sakramen jingkyntiew kurim. Ko hynmen ko para, ha kane ka aïom Lent, trai naduh ka dohnud ban pynkhuid ïa lade. Lada phi dang sahkut ha kano kano ka jingeh kum kine, rai ban wan phai noh sha U Trai. Lehse phim pat pynbeit ïa ka sakramen jingkyntiew kurim, rai lyngba kane ka aïom Lent ba ngan pdiang ïa ka sakramen khnang ba ngan dup ïoh pla ïa ki pop jong nga, ba ngan dup ïoh ban laitluid na ka pop ba ïap. Lada ngim laitluid na ka pop ba ïap, ka duk ka duwai, ngin ïeng ha khmat u Syiem jong ngi bad u Syiem un ong, ïeng ha kadiang. Namar la bishar ïa phi ban poi sha ka jingim jingpynshitom bymjukut. Ko hynmen ko para, ngi donkam ban sngew kyndit haba ngi pule ïa kane ka bynta jong ka gospel. Ngin ym dei ban kheiñ sting ïa kane ka bynta jong ka gospel, namar kane ka gospel ka wan na ka shyntur jong U Jisu. Ba dei U Jisu u kren ïa kane. To ngin kyndit bynriew noh. To ngin phai noh sha U Trai. To ngin kheiñ kordor ïa ka jinghikai kaba wan na U Jisu na ka Balang, khnang ba ngin dup lah ban pynjanai ïa ka jingim jong ngi. To ngin duwai ha kane ka Eucharist bakhuid ba baroh ma ngi ngin ïoh ïa ka jingai, ïa ka bor ban kyntait ïa ka pop na ka jingim jong ngi, ba ngin long ki khun kiba khuid ban ïeng ha ka mon jong U Blei, ban leh ïa ki kam isynei man ka khyllipmat da kaba pynshong nongrim ha ka jinghikai jong U Jisu. Ko Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, kdup ïa ngi da ka jingïeit, pynkhuid ïa ngi na ki pop, khnang ba ngin dup long kiba khuid ha ka jingim ka jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la bun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, U la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 384. 384. Ko Kpa ba don bor, ngi tyrwa da jingainu ha me. Ïa u kpu ba khlem u ban long ka met, u Khun ba ïeit jong me. Pynkyntang ïa ki jingaiti, la jingai ei tur kyrsiew. Ko Kpa ba don bor, ngi tyrwa, u ri ainu ha me. Ka wai ka ban long ka jingsiewspah ha snam u Khun jong me. Pynkyntang ïa ki jingaiti, la jingai ei tur kyrsiew. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai u pdiang ïa ka jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom bad ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To ai ba kane ka jingtyrwa kñia ba riewblei jong ngi kan long kaba me pdiang sngewbha ko Trai, ba da ka bor jong me kan pynkhuid ïa ka rukom im jong ngi bad kan pynïoh ha ngi ïa ka jingmap ba pynïasuk jong me, da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar me la mon ba da ka jinglen lade ngin ai ïa me ka nguh ka dem, kan pynkupbor ïa ka pop ka jingsarong. Bad da kaba kyrshan ïa ki baduk batoi ngin lah ban pynpyrtuh bud ïa me ha ka jingsbun. Bad kumta ngi pyndon burom ïa me ryngkat bad bylliñ ba ki angel, bad da kawei ka sur ïaroh ngi pynbna. U bakhuid, u bakhuid, U Trai Blei ki kpa, men pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosanna, Hosanna, U Trai Blei sha jrong, Hosanna, U Blei junom. Pynïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, men pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosanna, Hosanna, U Trai Blei sha jrong, Hosanna, U Blei junom. Ko hynmen ko para, to ngin duwai naduh ka dohnud ba U Trai un pynshlei ïa ngi da ka bor U Mynsiem Bakhuid, ba un pynkylla ïa ngi u pud bad ka waiñ jong ka met bad ka snam ka jong u, ba ma ngi ruh ngin nang aiti ïa baroh ka jingangnud jong ngi da ka jingngeit, ïa ka jingim jong ngi, ïa ka met ka phad jong ngi, ïa ka ïing ka sem jong ngi, ïa ka jingtlot jong ngi, ïa ki pop jong ngi, ïa baroh ka jingeh kaba ha khmat jong ngi. Ai U Trai un nang pynjanai ïa ngi, un pynlong ïa ngi kiba khuid. Da shisha me long uba khuid, ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin dup kylla lang ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u pud, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka ruh ka mynta la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman, na ki klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pynbna ïa jingïap jong me ko Trai, bad ngi klam ïa ka jingmihpat jong me haduh ba men da wan, haduh ba men da wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u pud jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi la ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, ka long ha me U Blei U Kpa badonbor, Ha ka jingïalam kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi na ka bynta ba bun ki jingdonkam. Duwai na ka bynta ka ri Russia bad Ukraine, na ka bynta kiba pat kiba shitom, na ka bynta kiba jingjia. Ai U Trai un leh kam phylla ha la jong ngi baroh. Ko Pa jong ngi, u Wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïarap ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Dap da ka jingngeit U Trai, to ngin ïa ainguh markylliang. Ha khmih, u Khun langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Sngewthuh ïa kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ban wan rung hapoh ka ïing jong nga. Hynrei ong tang ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa thiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Men hikai ïa ngi shaphang ka jingbishar jingkyrkhu. Lyngba ka jingpynïeng ïa me ha ka met bad ka snam jong me ha ka communion mynsiem. Ai ka nang pynshlei ïa ngi wei pa wei. Pynsngewthuh ïa ngi. Pynroi ïa ngi ha ka jingïeit ïa ngi. Ban shakri ïa me. Ban bret jingai ïa baroh ki pop na ka jingim jong ngi. Ko Trai Jisu, ïarap ïa ngi ban bret na ka ïalade sha ka ïaid jong ngi. Ba ngin duh sngewthuh ïa ka jingkyrduh jong ka gospel ha ka jingim jong ngi. Ba ngin duh im ïa ka jingkhuid. Ba ngin duh ïoh bor na me. Lai noh ïa ngi ko Jisu na ki pop jong ngi, na ka jingsniew jong ngi. Ai ba ngin nang pynkhreh na ka bynta ka jingbishar kyrduh ko Jisu. Lai lut ïa baroh ki jingpynshitom shipor. Jisu ba ïeit, pynkoit pynkhia ïa kiba pang kiba shitom hapdeng jong ngi. Trai ïa kiba jynjar, trai ïa kiba sngewsih, kiba jaw ummat. Ai baroh kin nang ïoh bor. Trai ïa ki khun kiba pynkhreh na ka bynta cancer. Kyrkhu ïa ki khun kiba wad ïa ki kam ki jam. Jisu pyntngen ïa ki baroh. Pynkoit pynkhia ïa ki baroh. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Ai bor, ai bor, ai bor ïa ngi ko Jisu, ai bor ïa ngi ko Jisu. Pynkoit pynkhia ïa ngi ko Jisu, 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 Jisu. Jisu, trai ïa kiba pang kiba shitom hapdeng jong ngi. Trai ïa ki khun kiba jynjar. Trai ïa ki khun kiba sngewsih, kiba sngewbha. Jisu ba ïeit, pynroi ïa ki khun baroh. Trai ïa baroh ki khun kiba shim bynta ha kane ka Mass bakhuid. Trai ïa kiba pang kiba shitom, kiba thiah ha ki ICU, ha ki hospital bapher bapher. Ai bor ko Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. To ngin ïa duwai. Ngi kyrpad ko Trai, ba da kaba pdiang ïa ka sakramen jong me, ngin lah ban ïoh mad ïa ka jingïarap ha ka mynsiem bad ka met. Ba kumta, haba la ri la sumar ïa ngi kumne ha baroh ar, ngin lah ban sngewkmen ha ka jingpura jong ka jingpynkhiah ba kynjah bneng. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Kyrpad ïa ka jingkyrkhu halor jong phi iwei pa iwei. To pynshai ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki paid jong me. Ko Trai, ngi kyrpad ba kin ïohi ïa kaei kaba ki dei ban leh, bad ba kin ïoh ka bor ban leh ïa kaba hok. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngew ïa U Blei. Ko hynmen ko para, tang mynta ka sngi ka don ka Mass janmiet, lashai ngi don ka Mass mynstep hi, 6:30 mynstep. Hymn ka number 326. Kata sien ba phi leh ha iwei na ki para baheh jong nga, shisha phi leh ha nga. Haba nga thngan phi ai bamai sa ïa nga. Haba nga sngap phi la wan ai dih ïa nga. Te phi ba la kyrkhu ba ale ale wan rung ha ïing u Kpa jong nga. Kata sien ba phi leh ha iwei na ki para baheh jong nga, shisha phi leh ha nga. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.